Ha man la ka sngi U Trai, ki baje ïingmane ki sawa ha kylleng ka pyrthei, da kaba khot ïa ki paid riewngeit ban wan shim bynta ha ka Mass bakhuid. Ha kiwei, kane ka lah ban long kum ka jingïalang niam kaba ju long man ka taïew. Hynrei ha ki paid riewngeit Katholik, ka jingkñia bakhuid kam dei tang ka jingbud ïa ki rukom jong u mynbarim bajah ne ka jingïalang paidbah. Ka dei ka jingmane kaba ha khlieh duh jong ka balang, ha kaba ki riewngeit ki ïakynduh ïa U Khrist markhmat ha ka rukom kaba phylla. Ynda ka Mass bakhuid ka la sdang, la pynkhreh bha ïa ka duwan, la thang ïa ki mombati, la pule ïa ka ktien U Blei na ka Jingthoh Bakhuid, bad ïa u kpu bad ka waiñ la buh halor ka duwan. Kine ki dak kiba kyntang ki kdew ïa ka jingmaïa kaba phylla bha, kaba ïaineh ha ka jingngeit Katholik naduh 2000 snem mynshuwa. Katkum ka jinghikai jong ka Balang Katholik, man ka Eukharist bakhuid ka ïadei beit bad ka jingkhawai ba khatduh, Last Supper, ha kaba U Jisu u la lum lang ïa ki apostol jong u ha ka miet shuwa ka jingshah shitom bad ka jingïap jong u. Hangta, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ha la ki synran da kaba ong, "Kane ka long ka met jong nga." Hadien kata, u la shim ïa ka khuri bad u la ong, "Kane ka long ka snam jong nga." Khatduh eh, u la ai ïa ka hukum ha ki synran jong u, kaba ka balang ka dang bud haduh kine ki sngi. "Leh ïa kane ban kynmaw ïa nga." Ha ngi ki paid riewngeit Katholik, kine ki kyntien kim dei tang ki kyntien kaba ngi kynmaw, hynrei ki long ki kyntien kiba ai jingim bad kiba dang treikam ha man ka jingkñia bakhuid. Ha man ka Mass bakhuid, ka balang ka ngeit ba ka jingshah shitom jong U Jisu ha u lum Kalbari ka ai jingim ïa ngi, bad kata ka jingim ka wan na u kpu uba im uba U Jisu hi u la ai halor jong ngi. La khot ïa ngi ban pynïasoh ïa lade bad kata ka jingshah shitom jong U Jisu, bad ban pdiang ïa ka Eukharist bakhuid kaba long ka tynrai jong ka jingim Khristan. Dei na kane ka daw ba ka balang ka pynlong kyrpang haduh katta katta ïa ka Mass bakhuid ha ki sngi U Trai bad ha man la ka sngi. Ka sngi jong U Trai ka dei ka sngi ba ki Khristan ki rakhe man ka taïew ïa ka jingmihpat ba don burom jong U Khrist. Ha kane ka sngi, ki paid riewngeit ki wan lang da kajuh ka jingmut ban ïaroh, ban nguh ban dem ïa U Blei, ban sngap ïa ka ktien jong u, bad ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Khrist, kaba ai bor bad ai jingim ïa ka mynsiem. Kawei na ki lad ban puson shisha ïa ka jingkhot jong U Jisu ka long kane. Haba ngi pep ban shim bynta ha ka Mass bakhuid, ka don ka shuki ba thylli ha ka miej jingkhawai ba khatduh jong U Trai Jisu. Wat la kane ka long tang ka dak ka shin, hynrei ka pynkynmaw ïa ngi ba man pa uwei u don ïa la ka jong ka jaka kaba la pynkhreh na ka bynta jong u ban mane ïa U Blei. Ka jingkhot sha ka Eukharist bakhuid ka dei ka jingkhot jong U Trai Jisu ban shim bynta lang ha ka miej jingkhawai ba khatduh. Ka jinghikai tynrai jong ka Balang Katholik ka hikai ruh ba man ha ka Mass bakhuid, ka bneng bad ka khyndew ki ïasoh lang ha ka jingmane ïa U Blei. Ki paid riewngeit ki duwai ryngkat bad ki angel, ki riewkhuid bad ka Maria bakhuid ka kmie jong U Blei, ha kaba ki ai burom bad ai jingïaroh ïa U Blei. Kumta ka jingïashim bynta ha ka Eukharist bakhuid kam dei tang ka jingkohnguh ïa ka hukum jong ka balang, hynrei ka long ruh ka dak kaba im. Kumta ka jingïashim bynta ha ka Eukharist bakhuid kam dei tang ka jingkohnguh ïa ka hukum jong ka balang, hynrei ka long ruh ka dak ban im ha kata ka jingïeit kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi. Namar kata, ka Mass ka long ka jingkhot jong U Khrist ïa ngi ban ïakynduh ïa u, ban pdiang ïa ka jingisynei jong u, ban wad ïa ka jingmap, bad ban pan bor na U Blei ban im ïa ka jingim jong ngi ba man ka sngi, bad ban san ruh ha ka jinglong khuid. Dei hangne keiñ ba ïa ki jingkit kiba khia jong ka jingim la wanrah ha khmat U Trai, ïa ka jingïaroh bad ka jingainguh aidem la ai beit sha U Blei, bad ïa ki dohnud la pynthymmai da ka jingdon ryngkat jong U Blei. Ha kane ka pyrthei kaba dap tang da ki jingshah pynthame, ka Eukharist bakhuid ka ïaisah kum ka jingpynkynmaw kaba khlaiñ bor ba U Khrist u bteng ban khot ïa ki briew jong u ha ka miej jingkhawai ba khatduh. Kumba ka kitab Jingpynpaw, lynnong 19, dkhot 9 ka ong: Suk kito kiba la khot sngewbha sha ka jingkhawai kyntiew kurim jong u khun langbrot. Kumta haba wan ka sngi U Trai, to ngin ïohi ïa ka Mass bakhuid ym tang kum kawei na ki kam kaba ngi dei ban pyndep ha ka jingim ba man ka sngi, hynrei kum ka jingkhot ba kyrpang jong U Khrist ïa ngi ban wan sha ka miej jong u. Namar ha ka miej jong U Trai baroh ngi ïa long kawei. Man uwei pa uwei u riewngeit u don ïa la ka jong ka jaka kaba la pynkhreh na ka bynta jong u, bad ka jingkhot ban ïakynduh ïa U Khrist, ban im ha ka jingïeit jong u, bad ban ïoh bynta ha ka jingkular jong ka jingim bymjukut.